Kyrsoibor nakaslem jong unongsan Hima. Uba Kyrsoibor pertu ubadeu kertong jong ke kam Meghalaya na North Shillong constituency. Neka Sngi ula pelaj paj ba ya ka matrai kam lani ka manifesto ka baun pentrai kam lada usha jit ha ke election MLA ka ban salong ha ka arpo nyautari ko banai rempang arajar arpo lai. Haba ajing kren na ka Sngi uba Kyrsoibor ula ong baya ka matrai kam la thau Katkum ka jing ajing mut na kipaj ba ka North Shillong constituency bakin thop na do kipaj ba shong dukan ki samla puli bat kumta ter. Kani ka matrai kam ka kinthop balada uyo ya ka jingjob na kani ka constituency kalong baka jaka trai kam jong ukan ha baka RTI Act kanang baki pajba kintim unam Shimru ya ka Tulop MLA Hynrei Shim Katkum ka dor ka baki Nongbylla ki yo ka Sngi tadado baka sarkar jela kan pentrai kam ki welfare board da ushitomru lek pha sumartang ki jaka hospital sarkar unam tre ban pendon kam da ki kali bakham kerpang Hynrei pendon kam da ki kali pajba bat kiwei Di kini gedi ke Sngi hakaba ngan pelaj ya kini ka matrai kam ke jonga kaba ngala tresitom ringkat bat ki parlok ki baya raplang ban penwandur ya kini ka manifesto kamdei ka bami nangashimet Hynrei kami na ki nong snong jong ka 17 North Shillong constituency keleng ki snong ki badana po jong ni constituency ki bahai kini ki Hynrei ki nyotli ki benai ngala ya na ko ke snong sa ko ke snong nang ta ngalai kenduru ye ki paralok nang ta ki real start ki real champang ki professionals banyak keren halor ki mat ki isu ki bakta ningkong ye ki nong song snong badru ya gejala baro kuwei kamdei ka kam ka masuk kadai sisa ka bacuat adu kata-kata bad lada fikli yang ngana banong ba ngampat la ban pendep ye ka jing rugiang bad nganum la syu hiru namar ba election nang ni satang sipo bat katsan kili Sngi ti nga kentu nga kerpat ya kinong song snong jong ka 17 North Shillong constituency baginum thau ya kata Hynrei nadu menta ka janmiet pede nganyele sitom nganyele katbala ban penpoi ya kani ka manifesto ka balasan ha ka dur jong ka Kyrsoibor ban penpoi se gitliw yeng jong pi lada nga job bat nga long unong mikman na gani ka 17 North Shillong constituency ka office ka jonga MLA kan hapo ka RTI Act but ngan pentip pajba klem depan jing tip menuru ngan pentip pajba nagapor ya gijing trikam gi jonga khamtam ya gijing trikam jonga scheme MLA but kiwe nang ta nganum Shim ya ka Tulop MLA Hynrei ngan Shim tangkat kador ka ba ki Nongbylla kiyo abi Sngi kata ka minimum wage tat hadu ba ka sarkar jela kan pentrai kam ya kita ki welfare board ki bangila adawa mentala khatsan har posna welfare board naga benta ki domestic workers naga benta ki transportation workers naga benta ki nongnya rapido naga benta ki delivery boy delivery girl ki balik sam TRC yang ki brio nanta ki gig workers but kumta tete nang ta ka balai ke jingput ke jonga ka long ba manga ladang apang kumu MLA ngan pendon kam betang ye ki hospital sarkar nang ta ka basaw ngan pendon kam lanu ye ka kali lai saw Hynrei kum nong mikman ngan yele sitom bat ngan pendon kam da ki kali pai ba ban lej banwan wat ban lej assembly ru nang ta ngane poino sa kiwei pat ki benta mo katu ban ni ngamla suban batai dot hang ni kilabon rei ngakwa ba piru le sipin kli jing kli abang i ong ban ni khun persya ye ka corruption tadai ban sedang na ka office jong MLA kabumot ba ka office jong MLA ka dei ban pentrai kam hok ya kata ka MLA skip kaba MLA ne ka MLA ki yo arklor point sanlak point sanklur
ha ka chisna ngin penan kam hok ya kata namar ka jing batai shai jong ka scheme ru ka long kum tai ba kam dei ka pisa jong emily simet ka dei ka pisa jong pa ngan penan kam hok ya kata nang ta kumno bade ban budien ya ka jing tre kam jong emily ha ka ba dei ba ka jing pen tre kam ya ka scheme ka office jong emily kan thau ya ka social audit committee apo ka constituency ka ba mot ba kan monitor ya ka jing pen tre kam ya ka scheme but anamla ban pentrai kam ya ka scheme lemda minjur ki pajba kadai bandan swa ka jingelang pajba ban ya perkhat ki ki scheme ki ba kongsan hagi snong ban penata but kata ka jingelang pajba kadai ru ban minjur ya ka mang tingkah kat nungin penan kam na ka banta ki nu ki scheme te swa belle e kata bade kan habru bandan ka sorjamin lane ka jingjurit ba ban soto ki ki jingnan kam ki bangi dai ban penan kam hagi snong ki jong but an salum mi ka dorbar pajba ban ya menjuri kita ki scheme but ban ya menjur yu ru ya ka mang tingka ka baat pi ka 17 not long constituency kam dei ka constituency ka baran tang bui ka jadun re ka dei ka constituency ka bala bol ki jadun re but ki batrei ki kam ki ba pher but nakata daw ka jing thu ka jing angnur ka jong ki bre ba ya pher iwe nei we nagawi ka snong nagawi ka kadhun jai batri ka wi ka kadhun jai but kam dei ka basuk nakata daw ka simpo ringi amduna ya ka pratli ji bnai ban paikli ban penwandur ya ka ni ka manifesto namar ki jing ai jingmot ki rabon ban ngani thu ipi lingba ki survey form ki bangi sam la palat ya ka khatsan spa tu but ki bre ki jubab ki kita ki survey form ti nakata daw ka office ka jong MLA kandai ka office ka bam ya sha liang yanu baro nia long kumju akmat ka ai but baro ki don ye ka hok ban im ka jing im ka balai luoi ban trei ban kta ban kamai ban kaji ban koj ban khia bat ban kiu saprang ha ka jing im ka jong ti kata ka de ka nongrim jong ka office jong MLA office ka bam ya sha liang yanu ti ngin poi bre sa sha koi kaman bagata ka long ka puli ka puthi ngan thau ya kata ka community learning center pan ai jingi kai school lani jingi kai puli ko ya ki khna ki ba class 1 ado class 8 nanta class 8 ado class 12 nang ta ban kan tiuru ya ka sub ya ka but ka baki ki don mo ban ai ru ya ka skill training ha ni community learning center bakin million lupa ya de ban trei ban pen kre lupa ya de ba kin adap igi jing puli kin yok kam nang ta yin persang ru bangin bu ya ka kata ka baki yong ka book ban no bangin don ka jaka ha ka ba kin don ki kot ha ka baki khna ki ba la ban penan kami tiki kor kan long rukum ka kenja library kata ka dei na ka menta ki khna pule Hynrei menta ngi don ru ye ka jing e ha ga bai dei bat ka drugs ka bai sno bat ki khna red ki khna samna kumu MLA la dang sha ji ngan long ye ka wei ka kanhun ka not long network group but hagata ka group kindan ki volunteers kiban pek perman ya ka jinglong ka jingman jong ka slong ka thau ban yada ban hikai ya ki khna bakin nungat agani ka srip jong ka jingkerni di drugs mdai tang bagin supej ban pek perman rei ngin wadru ye ki counselor but kata kan network kan dan ki volunteer but ki counselor ki ban yaram ya ki briu ki bangat aga srip jong ka jing di drugs but kata ka network kan ye trading kat but ki dorbas nong kan ye trading kat but ki wei pat ki tna tre kam jong ka sarkar but kam tam ru but ka tna tre kam jong ka ai ti kumu MLA ru ngan push ba ka dei ban dan ka community rehabilitation center kabumod rehabilitation center na gabanta ki bangat aga jing kerni di drugs bakin
Syong hagi jaka ki ba penyai ba baiting ka daga sarkar namar ba kanum rem than ka bai sumar ye ki briu ki bangan hagani ka jing kerni di drugs. Nang ta ngin ya susu na gabenta ki samla sa kawai pat gabenta kalat ai kam ai jam. Kawai ngin hab ban ai ya ka skill training ban upgrade ya ka skill ban kentiu ya ka sap ya ka buit tray kam jong ki kna samla ki jongi knang ba kinyo ban tray hakikam ki bfer bfer dan ba kli nga ki ong ba em ki lawan than ki briu ki banabar ban wan kurup lut ya ka jaka aga snong ga jongi aga jala ga jongi dai ka ta kam dai ki jisi sha ka jisi sha ga dai ba ga jala ga jongi ka dai ka labor deficit state ki project ki ba he lada dan ki nong tray ki numna man pendat tin rem dei tang ba ka labor deficit state ka dei ru ka jala ka ba duna ki skill worker ngan ai nuk sa ya pi lada ka dan ka cancer center ha ka nong ba Shillong empat dan ki kena nang ni na Shillong ki ban long ki engineer ki ban maintain ya ka radiation machine katakan dei kuwi nuksa ka bangan ai pi na kata ngi dan kam ban upgrade ya ka skill ka jong ki kena nang bakila ban penyaji maki ya ki kam ki jam ha ka ni ka jala ka jong nang ta kumu emily la dang sajid katu ka scheme ka bai dei ka jing balashi spa sngi ka bai dei tang ye ki rural area ngin persyang ban wanra ba kandanru ka urban employment guarantee scheme ka ba shispa tali ki sngi ha ke shisnam ki longying ki badok ki khon na ki longying ki badok kim dei ban dokam kata ga dei ka bai dei bat ka yo kam yo jam nang ta hoi ka government sector ka duna ban provide lani ban thau kam Hynrei nyimpen bedru ya ka tungkam tungjam ha ka sarkar namar ba ha kitna trekam sarkar nga Shim ya kata kini ki arpo tli isnam ka jinya lefti ki jonga baga dan ka systemic failure ha ka tungkam tungjam lagalong ha ki DSC bad ha ka MPSC kata ngin ha ban penbe ti biang an poi biang se yo kam yo jam hoi baro ni ting namar ni dei ga jaj ben reu ga berit pa ni so ting bet ba yo gi wan gi bri gi bana ba Hynrei ngin pen klan ni ki khon samna la jong bakin nang ban trei ye ki kam ki jam Hynrei na ga benta ki wei pat ki Nongbylla gi bawan na shabar jong jela kam dan jinge bangin te la kam ila dan lupa ki regulation ki interstate migrant workers regulation act ngin pen trei kam ye kata baladangi pentrei kam ya kata ka jela ka jongi ru kan yo nong kita ki bon trei ki bon bela sengiru kinyo ya ka jinyada ya ki hop ki jongki. Congress's commitment to Meghalaya, empowering the women of Meghalaya. 3,000 rupees every month to every single BPL mother in Meghalaya. 5 commitments na kasing Congress na kabinta ka 5-star Meghalaya. Hoy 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 kapag TMC si Turkey sentil Meghalaya bantulan. Hoy kapag TMC si Turkey sentil Meghalaya bantingkai. Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkela rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkela